Ka kanhun kinongsyat batnong ruai hapo ka jialam ka All Meghalaya Dancers Association. Kalai kunteng nakapor cakapor bandawa nakasorkar nakabanta kaho ki kun samla donsap nadu ki hebret samla kante bachenrang jong ka jela Meghalaya. Kate ka kanhun nadu usnam arajar terter kalayang scam banyaki bandawa baru banyakran berkibabun ki sorkar banle no lane ban itu kerpang no iki kun samla donsap kenang bakan wanra ka jimantoi ka bakrau kamtam hakalat aikam aijam. Kumta ban penklanya kasur halor ketika mat jingdawa. Kisamla dan sap kilami syakmat ban ai ke jingkarsyan ke bapura ya ke amda. Ha keba kila kentui ke sorkar bagan sengap bat pen urlong no iki jingdawa ki basyong nongrim. Kenang bakan long ke jingkarku iki kun samla berkihep ki barit. Baki nang la ban penpau perthe ke sap om tang hapo la ke jong ke jala. Here hapo ri India barwat cabari ru kumju. Kila penpau ru ke jingbanyaw ya ke jimbom la jong ke sorkar. Ban bahak song pisah ke bakarpang banyarap ikiriu dan sap. Hari ka kloipat ban penserwakai ragi pauklur hai kita masa ki bomuan ra jingmentoi Kini kisamla kilong ru belada ka serkar kam sengap ya kete kamat jingdawa kisah penlong dagi jingyaki ki bakam tenge. Apo serwas kecil listrik kuat di yang jona kentiu ya ka serkar menta ba boleh sengap ba mangi nimdai ban dawa ya ka basniu ni dawai ka hok ya kiri don sap kena don sap borok jong ka jela te napok sadwas bun ki kena don sap re ki syukur no ha ka bombyang bisa iba jet sabar ki bun tangba ki kutlat no ha ka bisa kum ka dai miracle waya msyua ki sedam ki baladap la jet apo Mumbai tamba ki sakut no tang apo guati nama ka jenjan maka bisa ka sorkar na syukur tiwi ka sorkar subha siap yang ni ke bangi kren subha bahak yang ni kiri dorsap nang ba ni kiri dorsap barok ke jela barok kawe nginom ngop ahi kam sneu nginom ngop aki drok aki kiat aki ke barok ten na kaliang jongaru kum ki MLA barok joga jela Meghalaya subha bu ya kabha jongki kena jongki dorsap hapo Meghalaya jo nga ko mo president juga ini drop association ngawan ang ni menta ba ngawan ban ai kejingkersan ya ka on Meghalaya Dance Association kejilam ji baki bok thaba president juga on Meghalaya Dance Association ba habang lai manakan ni ba baki bok aba ilale ya ko press conference ka ape itu ko kilat batai kubor tingawan ani berkersan ini namar bangala kadai nanu usna marajar lai ba ka all Meghalaya Dance Association kala dawa ka hok mon ka sarkar namta ka ba tingka namta ka banyor ka institute nadu ki por ka sarkar ji Dr. Didi Lapang mukul sangma ban mentah ya konrad ki sama ma ka ba ilapha ya ka chiti jo konrad nadu usna marajar ka kandai ula khot yaki te hadian ka tu pre ong bangin examen komni komte hande hadu mentar ka patsai so mata la janwan saka next general election hande hadu mentar pa lei ting gertu kerpat ya ka sarkar nakaliang jongaru namar bang ni don kam ya ka amda bakan yo na ka financial assistance bakan yo na ka institute la jona mar ngiru ni dai kiba kha na ka amda he namar lada umdai na ka on Meghalaya Dance Association ba miki mga rikupar ba kiwe ki konsama jo kani ka jela ka jongi atrangi la syukut hakakam ka basniu kakam ka jam ru nyimbyang ngila sungop ki jingdi basniu ki lai puja henre nga ai nu pat yo blai ba dapat yo kundu yangi bat kaseng on Meghalaya Dance Association ka baju ai men siem ka baju kentiu ki ri don sap hakani ka jela ka bi ya ka jongi kumbangaru ka de wen ki nong shimenta ubala ruai po industrial fight ubala represent ka state of them arja kat khandai hayeng batray hayeng jongaru tang ipamaroi tekano ipain la ban yarap yang ban legislative ban legislative ka julu jusap ka babon ka baisa ka baibam ka bai flight kabun ka ban legislative license sausin kalabun palan tekano ipain la banyaram te hadi ka to pada ngali wat jarap neki local MLA neki MDC ada ka basusi perkalong ba ka jarap ka bangayo nakiru ka babon tamru kalong si hajar tingga hatun le chadali si hajar dap semua ti nakata kadang sa yo kundu no ngaswani kundu yo president juga amdai baki bok thaba ipin clear hawai nakaliang ka jong nakaliang ka siang ka jong haba ka kapisa ki paddan hadu kata kanu kin la banera ki babun ki ba represent nakani ka state inera pangeno
te ile kom no issue ai no ki idea issue ai put no nga ban le kom ne kom tai hen rai nga ai ngo pada yu blai nga ai ngo nga ai ko blai baket present juga amda ba ila peli ti nga tu por hadu bangalala ban penkut ya tu ka show hadu bangala poi du semi final nga khamla ban poi sa thong hen nga ai ka blai baket bok ba dei leng ba jung i bangan sa kiu kom nemo hadu mentaru bangan sal yo la ru bangan seng ya kanika Hindu Trap Association ka bangan si perlo kini ka jinga copyright kasi Hindu Trap Idol kani baro ru kadai ka jipli la ka jing ai idea ba ka jing ai put ka jong iba kit bok thaba ti sai sisian ngai kuble ya ka all Miguel Dance Association nginang e train ka por bat nga kentu ya ka sarkar ba sai sisian ka di banle no kam klo ya ka jing dawa ka di ban ai no ta ka jing dawa ju ka all Miguel Dance Association namar ba na kalyang jugi gidio na sam na kaleng ka jela ora ko bai la ka sarkar ka nang sngap yeman si bagi mi badan bagi ne ki nam ta ka hop jiki riu dan sam na ka jela ka jongi katangi pitikna mata la kimla bali e ka sarkar kamla bali e matangin mi pat ba om dei iwe argot hen dei ta spangot khat spangot ngin mi hangili shong de pos ketrian ka sarkar suba kerpan suba shimkhiala mingin mahabangi pet sikwi ki jala kum ka jala Arunachal Pradesh ka sarkar Arunachal ka sponsor ya ka Arunachal Idol kanu jingi hon habangi pet ya sikwi ki jala ma ki kiu ba gido dan samde hangi pat shukut bet tang hayeng baki bapau ki de don kam no rai don kam no shat ki de pelok festival ki khot bet ya ki ba na sabar hande ki jongi hande kim jupai e mataru ki pelong ya ta ka festival mi khalia autumn lagi khatsau kuror ki pul hare yangi mundani ai bawala ka tarung im song ai hande ki kermen ba ka sarkar hande shikmat kan sale no ki bodang kam ploy nomor gidon kam sisa nomor ki pon pala ki khana ni ka jila ka jongi ki bali represent ni ka state itu ki bawan na ki longi ki bedok na ikinyo pisa ka amda ka no kan laban yaram ka amdaru ka badang red ka pisa ka kamda nak takadang ibsa dawang i dawaru nam ta ka jing bahai tingi kerpa de ya ka sarkar suba ban chip ki alor kani ban penurlong na ita ki jing dawa jungi kanang bang ngin hon ngin so kamen sem ban bangin la mo ban sei shibon kita ki ron sam kani ki jila ka jungi pasai sen la da ka sarkar kamla bali ai an penting na ba ka ji ki kan lo ka bajor na ni sma na kalya jungi ki ka sam na kalya ka jonga tingi ki bakindiat bless. Our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.